Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. For Empowerment of Women hapo ka jinglam jong ka chairperson ko kong Santa Maria Sala menah kasing waar kalalay banjong ya kalong kumi ko la isa tambor haksunong niriang jong ka talaskan block West Center Hills kani long kumi ko dan rengut ki kun kunto iwe ikulong badang sisnam steng kala sa thang dakading halau korim ha ka jingli jongo ya ka te kalong kumi kabala sa tambor lai dan lang na kidukhat komiti wa kantok iba adal bat norum UMLA ka Selong Not uba wailat miki sala MLA ka juai bat ki head officer jong kemeklia legislative secretariat assembly kakong Santa Maria habapan pau kajing kentit halo kata kajing ja bag jing susi thang halo kajing sak tak mat yong hakim lang salang borok kowe kata kajing ja kabal pesongiu bot perkendit pesusi ya barok loong ngakong salah. Kalau penting na ikipai ba baka komiti dah kintari lang ber kebuat pahara jong keselong bad MLA jong ketikatan kinya tari sistem ban penting na ba kanong sak thambor kan yo ya kahok ba kajing sumar ba pakatam bakala banjuru ba sarkar ka dinyang scam pan ai kajing kersan ba kajing ada ka bapura kajing pang sistem na kajing sak pensistem kan cempor de ki banai bat ki senam ban yo jong kajing kia Henry ngin yang ha kalenti jong kajing em kabadi hok nam ta kiwi pat kid khot jong kolong ying ba kidai bantip ba kinong hikmat kidan na kamenta banyarap biki manla kapor ka chairperson kalau kenturu ya katana pulit banyak sakmar kajing tokit babnya halo katiki kam tambor ban penting naru ba kajing pensistem jepen saja kan long kaba tenge unole kam sniu udi bunyo la kajong ka bainong par kalong sabah platpur kumta kajing ajumut ya kajing bisar kabahok bakaden ban penkloy om dei bunyo lat berkin pet ni kibor jong kaan ya thu kokong Santa Maria nakaliang uba adal ba boleh UMLA ke Selong Not lepen tikna bagi paiba rengkat bak komiti kayang skam ban budin ya kani kakam bola penpau bagi skam jumut bak sarkar kadai berne AA bar kibor badi kimi pensistem Balwan pendap elah jingkat klik. Itu kibole kamrunarkin kena ban mat ya jing pencitam halau kata kajing le bar kajing ja ong uba adal bot. Kaba uba wailat miki sala ula pensai halau ki katu kat ni ki skim. Jong sakar pedang wa sakar jala. Ya ki balamat ha kapot cip singi kilak benyo kebakentup ya ka Usman Baharan bar ka victim compensation scheme. Ula ong bak victim compensation scheme ka ajing kersan ya ki bisa tambor nadu lailak hadu nyolak haswa kani bakin lain sia kata kisong ni yang kilala punya selok bakal legal service authority kebadan hajuai rengkat balakar pat ru ban cemkia ya kata ka mardor haka yeng kesem haka yemlang kesalang haka ri bakajat benri ni ya yemlang ban pej lang ya ka bet ka biang ban pej ban kimi ya ka ka kia ka shon kam dei ka bangin shu sabja kam tam ku muni ka jingja kam dei bar sabja hakani ka ri ba ka jai ban rio ka ri te blai ka bangi yo ban kam nong kenti sen ka si sen ka por ngim dei ban ailat ba ku muni ka jingja kinang wanja na ka wei ka por sui ka por nget ke ka baja kanom ja khala mo jengtip jong play ngej bo play ru udai tamu hiu play wan bisar ya ki baro ya baba ya basniu bara po ko perthai don ka an bar ka an kan le laga kamram kham tam ya kita ki brio ki balong kum kita ki nong penyak brio kum kita ki rio dosman lani ban le khanu ka kam ban penting persmit pensir ya ki amlang salang ka yang asem kaan hi kan noma kaan kan trei la ka jong kamram ban rak ding khong ya komuni ki jing snio tiba sedang ban kharoi hakani kari ka bai ka jongi ngiru na kalyang ka committee apo jalam jong chairperson i madam Santa Mary ngini ai budin baringet scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio ka ka an namakani ka laya chkriti ka an kan le la ka jong kamram berkaan ngajong ya pi sikentien hani ka por
jong ka yega sem khamat ki he snong baka an kanum map lanu bat dalile ya kita ki brio ki bade ban mat ya kita ka jing persitom tere kalong ta ka jing kentu na ka banta jong ilang baro kamtam ka snong ka thau kinong punya snong kilale kamram kadai gani ka kamram kadai ti ka jeket clear o kila pendep na ka jong ka banta kamtam bat shu ngap kanumlong namar ka don ka jing pen kan mau da ka ketir nong wei ka bukiong silent is the greatest crime mo kajing sabjar kadai ka kampanya brio ka bakrautam tinga smo banai kublai nam ta kasnong kayeng kasem bamdei ban buri komuniki ki jingja banangit scam ba komuniki ki kinum jashu hani kari ka bi jongi ini kermen scam ya ka Christmas kalajan bo sem thamai ublajan tonginiyo ban priang ka jikarku haki yongi longi long sem jongi kanang ba ka jingkala ka jing kemen ka jing kermen ka jing suk ka jing sengai ngono bersensyar haka long ye long sem bar khamtam hakari bar ka japan rio barok koi hi kaba hakmat kinu kiba im kumne kiba yu te ka free treatment kala cover hapo kaneka Ayushman Bharat le ka free treatment kimdei ban siu tenaka ta kadang wadang ong ye ka yeng ka sem kimdei ban ting ban lei treatment kaneka Ayushman Bharat kala cover ya kinu ki born victim mo kabaar kalong ka kadai ka victim compensation scheme kadon ka victim compensation scheme kaba kani ka scheme ka yarap ya kitu kibriu kiba kum kani ka jingjia under ka section 357A CRPC kani hado lai hado nyaulak ka kila banyo jingerap mo na ka sorkar kani kala don dengan ang kali shwa pangan wan chaniro ngala konsol ya kani ka district legal service authority namar kani ka habyat menangta te ngala kali ba proses na bakila ong ngala ong ikipa put it under emergency kat bala baknang bakin yo kloy ya kani ka jingerap bat mulu mala kila kani ka kan depend haka katno ka jing ing jong ka mo ka ta ka jingjia te lai hadu nyaula kidai ban yo jingerap habdeng but sakaway ka ba kani ka kikila ban yo jingerap kadai kani ka PMAY scheme na mentaka relocation lada don kum kani ka jingjia kani ka long kume kala ban yo ya ka yeng batmai under PMAY scheme na mentaka relocation nama tengah ngarang keren borang basnong tengah saya keren baru video oro lada yu namar ka kikimpat yo ya ka yeng ka ba ayu hado mentah na ka PMAY dengan sia keren baru ayu ro baknang baru yo bar ha ka jok kapor gila ban yo ya ka free legal aid representation Kim.com dan .com leader kini kita don ke leader kibala support na kalian jong ke government terus ngabha ban follow up ya kinero ka jok kapor pada ka jok kapor ke one stop center kumba pila tip ka don po soba muswang ka pila ban le ka do kapor na benta ka medical aid legal aid anything any query siapa yu nomor ngala phone ya ini DSWO jong niro te hiro ilawan kini kisni bala dep kila na kalian jong hiro kila ay jingerap kat bala hak jing sisya mo kabadon scheme na markadon ka jong kan Nirbhaya fund belum malah untuk kita kala dep ai ya kani ka jing but khadu ro ba kani ka onda la yat ke treatment onda ila kham khlan ila ro ban yo ya ka scheme under the National Skill Development Corporation na bantaka ban long self reliance onda ila dep ila ban yo ya ka scheme na ka sorkar nang lari kwa bantray ya kanu ka kam business la jong mulung mala kadon ka scheme na kaneka National Skill Development Corporation te ya katangi don bok ba patni banjur kamtam ya ini long keme ba ngan kumbangila karpat ba inlet sha ka hospital namar kini ki scheme kinnom cover lada inlet sha hospital te nagata ka daw nga banjur ya i kumayu nga karpat ya i singaw ba inlet sha ka hospital nang bangin yo ban yarap so si ado kata-kata ba kaneka jingjia umpoy perkat tau ubriu ngatip udah na konsumsi jonga ulok jongka martip ngala siang kata siang ketang pa une ubriu bele ule kumne dang tang ba nga dua ya gini ka long kemi makan yo kata kejing sumar ka babiang na kataru ni klem yo ban lek ha katu ka porsa ni klem ban yo ban kran ya gitu ke doctors tang mentang ni kit kya
borok ki kam ki jam kam tam nam ta kan kalong kami ngin ya keren ngin ya penbet bat i MLA bat komiti jong yero ngin ya trailang bat ka snong ro ngin ya trailang ngin ya keren ya gini ki doctors bat kin ai sumar bhai ka na kalyang ko sarkar ka kan yarap shu ya kan kalong kami kam tam kum ke jingjia kum ne ngimla ban mudur hadu kan ne ka jingjia hadu ban kan shitom kanu benai kanu snen ngimtip kan koin tang ba nginya don rengkat bat pi wat ku slaira yang ane yim rengan ong pi wat ku slaira ngin don bet bat pi ha kan ko kopor pin phone yingi pin kan mau yingi ngin sedon bet bat pi te nga ko ban ong ya ki police department ru basyo ba ban budin ya gini ki kam jong ki ba ki ulale sniu hado kata-kata pin ndere ban pelaj lene ban jam ya ka an de ka an hi ade le hi kata ka kam de man le te karpat ipi ba pin pet khnang ya kan ka long kmi pan yo kata ka hop jongka sakoweru ba utu bro un kon mau ba ude ban yo kata ka punishment ude ban yo ya kata te hak state jongi ka duna ba ngi i kumne ba jingja ba sharke ba kaduna ba ngasyo si ba kajia hadu kan ne kalong kami sebar dok seka kisutam borok kaliang sakane ka jingja ta kan kisutam shushu tawat ko slai ra ngi don hi mangi hang ne borok ngi don lang kisnor ki don hi ki MLA ki don hi ki committee jong hi ka government ro ka don bat pi wat sngeu ri kinu ki ba yim respond hi pi aga nu ko kom ni respond hi pi ni yara pi na contribution jong ni rungin yara pi na contribute ka sarkar kan yara pi tapi don ki jing jong pi samtam ya gane ka nong kami agar nga ko ban ong ha snong ro siya ba ban pentip yengi bangila ban yara ting ni don ba ni don ki jing do nama nimla ara ban penbiang baro khoi tang ba very rare cases don kum kita nila aban le ki badon kam dengan sio takata hingam ko araban on ke eru te yapi ki yungisen bok ke dueng ipi yo di nang chat yo pi sumar yang ani kalong kumi yo usmat nang smat chat go karpat ipi sio ba ong yang ani ka be yo lai ka hospital ba am ba lai ka hospital hajung te treatment per go hajung sumar per go mana lai hospital ta kate dang met cho yo smat nang smat chat ko kon la dang ken rungut ki kon dang chisnem tam sngeo niu pa itu mo sio ba yo lam hospital o yo kata ka jing sumar ko ba ka mo ya tadliang yo nga kite wat hi am ka chairperson yung ka empowerment committee wa ong bi suggestion sio ba kinu ki kam em kam bi penti pi yo follow up i kam ki jam yo lai pa ko rite content bless you